blay pi baroi pi dan subhai pi shani ka thup khubor min ta ka janmin shabangin sedang tingin ya phai shakimat bakongsan Kiu ka jingdon ki bakot na ka jingpang COVID-19 hakari siya ka kandai ku ar point san real na ka shispa Li parda bad bo mau nong re Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ki project pendrai bapher ha Varanasi Shen ke sarkar jila kan sesedang no ke jingilam ya udau yang ong Menteri Rang Ba ke jila Kuanran Sangha Bat andai tingka ke World Bank hadut life spark sampul klor tingka ban penbahai ke jingte haki PHC bat CHC hak ke leng ke jila ong Menteri Rang Ba ke jila Ki kubor babanya Hai India ka jingdon jang baro ki bedang don ya ka jingpang kala kieu syaka prapusan lak sanpulai haja riuspa sanpun yongun hadu hne ka sngi da ka jingyot thamai jong kumba saupun riungut ya ka jingpang Hakini ki arpusau kenta bala deb ka jingdon jong ki bala khlat no kala poi syaka shilak arpun riu haja riuspa khatwei da ka jingklat no jong sauspa khandai phongun Kajingdon jong ki badang sha sumar kayat ne hapo kan riulak hakini ki khatwei sngi lenter Kajingdon jong baro ki badang sha sumar kalong sanlak khandai hajar hindriu spa nyo pulai ngun hadien kajing hiar kabalong ar hajar khandai spa khandai pu ar ngun hakini ki arpusau kenta baladem Kajingdon jong baro ki bakot kalong nyo pu khandai lak khat nyo hajar lai spa nyo pu lai ngut da kajingkot bapha yeng no ya ki sau pu pra hajar sau spa san ngut Kajingdon ki balakot kala kieu sha ka khandai pu ar point san hinriu nakashispa la de bantes kumba pralak lai pu san hajar sa spa waitali ki nong muna nakabenta kajingpang COVID-19 hadu hinin kasngi Menteri Rang Ba tu keri Narendra Modi lapli parda bat bo yu mau nongrem nak benta ki lai photeli ki project pendrai ha ka constituency ka jong u ha Varanasi. Menteri Rang Ba tu keri ula sedang ka jing ai jing kren jong u ha ka ktien Varanasi bat ula pen pau ka jing sngongo ya ki nongrep ka Purvanchal bat ong ba wat hadien ka jing khangla jong ka khlam COVID-19 kila pen mi shibun ki jing thung ha ki lingkha jong ki. Ulaong bakini ki project penroi ki ban satre kam ha Varanasi kin kta ya baro ki benta jong ka jing em ki brio jong ka Khasi kini ki kentop ya ka kam penroi ha ki jingte ka kam jingok kai perthai ka jing pen khot ya ka wa ganga bat ka jing mentoi jong ki nong rep ru kumjo Ki project habala bo mau nong rem menta ka sngi ka kentop ya ka jing pen bha pen biang ya ka dashash wame ghat ka khitki ya ghat ka jaka shong jong ki pulet PAC ka jing pen bha pat ki katu ka ne ki wards ka Kashi ki jaka yang kali ringkal bat ka jing pen bha biang ya ka park Habiniya Bagh ka jing pen ya ka multipurpose hall Hagiri Ja Devi Sanskritik Sankul ka jing maramot ki surok ka sor bat jing pen bhai ki jaka jingok kai perthai Menteri Rang Ba ke jila Kuanran Sangma hene ke sngi ula ong ba ka sarkar jila shen kan sesedang no ya ka jingli lam ya udau yong haba jubab halor ke jingkeli nau nong mi khmat ka mau plang iba SK sun Menteri Rang Ba ke jila ula ong ba ka jing pen bet ben biang na ka benta ka jingli lam ya udau yong kala nang ya she khmat ha East Jantia Hills ba haki weipat ki district kan sesedang no shen Ukanrat sangma ula ong shu bakumba ar hajar teli ki ijahar halor ka jingshalan bi an ya udawyong la deb ban ujor hakajalla hakini ki sansnam baladem bat ka sarkar menta kansele ya kabadan kam persya ya kini ki jing ujor katkom ka section arpuway jong ka MMDR Act hakaba ki badan kti kinsha set along na ka benta sansnam haringkat ka kuna ka balong sanlak tingka Ulaong ba lapin mi ya ki high security shalan ban benrap baki tu ki briu ki ba ai jing tip shaphang ka jing shalan be an ya udaw yang en sa ay ki ka buskit Sir, the mining licenses that have been given, but he has gone beyond the subject. I don't have the exact numbers with me because it's a different question. Sir, as I have mentioned earlier, that based on the Supreme Court's order, it's very clear that the coal mining is allowed in Meghalaya subject to adhering of the MMDR, Environment Protection Act and the Mines Act. Now, I think it's becoming slightly confusing regarding land rights and the powers of the District Council versus these agencies that monitor the actual procedure in which it is done.
So I think we should not mix these two. Menteri Rangba ke Jelau Kuanrat Sangma ne ke sengi ula ong baka sarkar kala shim ya baro kilat kilenti ban pinti kena bakan umdan kanu ke jing pensyet halor ke jing long jing man kabla ami na ke jing jaha isya mati. Haba jubab halor ke 0R notice balawan ra da UMLA ke maulai iba PT sau kemi Menteri Rangba ke Jelau la ong baka sarkar jela kala dep ban kerpat ya baro kikin huan bat kipat nong syong shnong ban yele ban kiar na kanu ke jing kentho ke bakta jat ben riu. Daka baong babun kibri kilalet ru sya kitnat bakham halor nakabenta ka jingsya ban bean ha isya mati. Usang maula pentip baka National Commission for Protection of Child Right kalapha ya katanat pulet ha ka jela ban penlong ya ka jing toket ban kimsyam la syam kanu halor ka jingsya ban bean. The government have to constitute inquiry. It is a fact inquiry regarding with this matter. Why the government? However, they were allowed to demonstrate outside the gate of Meghalaya House. Only 3 to 4 representatives were permitted to enter the office and submitted a memorandum through the Meghalaya House, which was addressed to the Chief Minister, citing the allegations of discrimination against the non-indigenous population. It is important to point out that the current imbroglio, which has been surfacing in the print and electronic media, as well as in social media platforms, is primarily an outcome of the unfortunate incident which happened on the 28th of February 2020. Ka World Bank kala baiting ka hadut lai spa san puklur na ka benta ban pinbahai ki jingtay jong ki PHC ban CHC hakaleng ka jela. Ya kanila pentip kat badang ajubab ha ka jing ya peliu jingmud haba ka balingkod halor ka jingklat jong kendai spa ngot ki kelung bat ki long kemi ki ba armet ha ka jela. Menteri Rangba ke Jelau Kuanrat Sangmau la ong baka sarkar kala pelat ru ya ka skim ka balatip kum ka mothers program ha ka baka sarkar ka donya ka jingtho jong baro ki long kemi ba armet ha ka jela. Ula ong ru baka sarkar kan pai khamat kerpang sya ka kot ka khia jong ki long kemi ba ki kena ha ka health policy ka ba insap pentrai kam. Ka senjuk jong ki wahet shnong juai ka bakentup ya ki arpu arteli ki shnong hapok ka than sor jong ka juai kila syem ya ka rai ban persya ya ka hukum jong ka sarkar ban pinkin ria no ya ka PWD office ka badon ha juai North Division sya ka shnong syangpung hinekesngi. Kini kita khot ki bami khamat da ki wahet shnong na ki arpu arteli ki shnong kila penloi ka jing persya ka bajarjar ha ka phelau yeng jong ka division. Kila pensyaipat baki pediang ya kajing temu bantai ya ka mini secretariat Hajantia Hills Henry ha ka jaka jong ka PWD ka bahap hapok ka dorbar shnong la thalabo. Presiden jong ka senjuk ki wahet shnong juai iba e nyangti ila kren chakalat pathai khubor da ka baong ba ha ka sor juai bonteli ki project ki shu sa teng kum ka project hayo mausiang ka B.Ed College bat ka juai greater water supply. Hadian jong ka jingelang ka balingkot bala penlong hinekesngi da ka senjuk ula pentip bakani ka jing persya bajarjar kan yal peteng hadu lasyai kesngi. Hay jing to ka juai not. Oh hari ni kesngi ko dep ngala mano wino percha ba ini benta wo kun ria ya ka juai not ka we da ong le một là để vô ra gini ni yang aklem da iwan ngam ngaja da lele ta din ni te de mi series ki meeting ka do da mi ko order kam tu de chongi de ya na por da PWD department de ya penjui kita ki nong rim ha ka yi nong rim ta din ni te de check sekiat man dapat man de use kiat ta de me te chen me te wa to wa mak untuk di maximum woro ki serop ki wa to ha ka juai not da ka jing sokia halor ka jing long jong ka jing king umyam ha ka si sajan baladep ki nong mi khamat jong ki senjuk ki rong ba chnong ka than umroi bat umyam ki lapen pawi ka jing so benyau bat kintu ye ka sarkar jilla ban le ka badan kam ha ka bayade bat ka jing long jong ka jing king ka badan hadam umyam
Habakren bat kilat patai kubor. Kinong yalam jong ka senjuk kirang ba shnong katan umroy umyam, iba bandari rentatiang bat iba PS Seliang, kilapen pawi ka jing sngo ka jongki, halor ka jingle jong ka sarkar jilla, bat ka kintu bak day ban sedang le no, halor ka jinglong bat ka jong ka jingking ha umyam. So nakaliang jong ka sunjuk kirang bak senong umroy umiam miria hadin bangilawan tulong ya ka jing jurip ya ka jingking damang tay ngilap ba katkum ka por ka bak ki nakaliang jong ka company ka basna ya kate ka jingking ka bu san phusnem ka validity tingi sutu ba ka jing pendap ya kate ka jingking ka de hausnem ka khnais pa ruksan tingi sutu ba matala palat san phusnem ka layai tingin dek expert rek ka mangi kwa ban bu ahmad jong sarkar kalong bahkan pentikna bahkan penlong inquiry bat kin peni ki sabut kisaki satar ka ba dangbiang ban kit lane ban ya ki trok kitmar ki ba palat ya ka sau puton Dapat niya pay ka jinglong jingman ka sumbeneng ha Shillong. Ka jingshit kalong 8.9 degree Celsius bat ka jingkriat kalong 4.0 degree Celsius. Ka jingsngam ka haw kalong 8.9 na kashispa ka por minstep bat sanpo na kashispa ha ka por janmin. Ka sumbeneng kan syai ha Shillong bat ki jaka ba marjan. Syaban pinkut inya pai biang sa shisin syakimat bakongsan. Kiyo kajing don ki bakot na kajing pang COVID-19 hakari siya katunday po point sang review na kashispa. Lipar dapat po maunong rim umenjurang ba do kari Narendra Modi ki project tunay bakhe ha Varanasi. Siyan kasaka jila kan sasdang no ikajing ilam ya ugaw yung ang umenjurang ba kajila Panrat Sang. Bat anday tingka ka World Bank hadut life pa san ko klor tingka banting bahay jingte hati PXC bat CXC at kalay kajila ang umentri rang ba kajila. Te parlok at ngilapon siya bakod jang katukubor jang iminta ka janmin hadu banya siyang biyang bat pila siya kasi hakaju kapor kublay pi parot.